ka Eukharist Bakhuid, to ngin duwai na ka bynta Nisha Singh Marngar bad Altrisha Tongni, ryngkat bad baroh ki khun Damian Alfredo Tongni, ba kin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta ki mynsiem jong ki Dorothy Nongdhar, Octavius Nongdhar, Edmund Nongdhar, Sylvester Nongdhar, Ptolemy Nongdhar, Honorius Karkamni, Rolina Malngiang, Esmel Roy Passah, John Malngiang, Julius Malngiang, Justice Malngiang, Jeffrey Malngiang. Duwai ruh na ka bynta Lawrence Walang bad Anup Marak, ban ïoh ka jingjahthait bymjukut mynsiem. Duwai na ka bynta, ïa bteng ban duwai na ka bynta Father Dominic Savio Jyrwa, na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem jong i. Duwai ruh na ka bynta i Kong Mary Stella Jyrwa, Mut Boniface M, bad ki khun ki kti Aquila Jyrwa, Staining Doling, bad ki khun ki kti Paul Jyrwa, Veronica Lyngdoh, bad ki khun ki kti Evaris Jyrwa, bad Christopher Jyrwa, Lina Lapang, bad ki khun ki kti, bad na ka bynta ka jingkoit jingkhiah bad ka jingtngen jong ki. Duwai na ka bynta ka ïing ka sem jong Bah John Karbi, ba la test positive. Duwai na ka bynta Evelyn Mawñiew, ba dang ap ïa ka result. Duwai na ka bynta i Bayaine Nengnong, ba U Blei un pynkoit. Na ka bynta Kermon Nongneng, na ka bynta Tina Mary Nongneng, ba kin ïoh ka jingkoit jingkhiah. Duwai ruh na ka bynta ka mynsiem jong i Archilbert Tariang ba la khlad. Duwai ruh na ka bynta Dominica Dkhar ba i pang. Duwai ruh na ka bynta ka mynsiem jong i Alexis Karbani. Duwai ruh na ka bynta i Johnny Lamphrang Kharjana, ba dei ka sngi kha jong i mynta ka sngi. Ngin shim jingduwai sdang number 336. Sha duwai Trai ngin kyrmen bad u. Sha duwai Trai ngin kyrmen bad u. Da jingkñia bakhuid bad u Lyngdoh U Trai ngi ainguh. Sha duwai U Trai ngin kyrmen bad u. Ngi ïalum mynta ryngkat bad u. Ngi ïalum mynta ryngkat bad u. Lem bad u ki paid Khristan baroh ki ïalum nang, ngi ïalum nang mynta ryngkat bad u. Ngi ïarwai lang mynta ryngkat bad u. Ngi ïarwai lang mynta ryngkat bad u. Lem bad u ki paid bynriew baroh ki ïarwai lang, ngi ïarwai lang mynta ryngkat bad u. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta kane ka sngi. Kane ka long ka sngi kaba kyrpang, namar ka dei ka sngi burom jong u Joachim bad ka Anna Bakhuid, ki mei ki pa jong ka Maria Theisotti. i mei ïeit, i pa ïeit jong u Jisu. To ngin duwai kyrpang lyngba ka jingïasaid lem jong kine ki riewkhuid. Namar haba ngi duwai lyngba jong ki, u Jisu un sngap isynei ïa ngi kloi. Bad ngin duwai ruh na ka bynta baroh i mei ïeit, i pa ïeit jong ngi kumba ngi la duwai mynhynnin ka sngi, mynta ka sngi ruh ka dei ka sngi burom shisha kaba u Kpa Bakhuid u la pynbna. To ngin aiti ïa ki ha kane ka Ïukharist bakhuid ba u Trai un nang ïai kyrkhu ïa baroh kiba la heh ba la san lyngba ka jingïasaid lem jong Joachim Bakhuid bad ka Hannah Bakhuid. Ha ka kyrteng u Kpa, bad u Khun, bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong u Trai jong ngi u Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong u Blei, lem bad ka jingïasyllok jong u Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ngi dang ïohsngew na ka jingpule ba nyngkong na ka kitab Exodus, kumno ki paid Israel ki la klet ïa u Blei, bad ki la teh shna ïa ki blei thaw ban mane. Bun sien ki don ki jinglong ha ki khun Khristan ban beh ïa ki blei thaw haba ki sngewduh jingkyrmen. Ki mane ïa ka spah, ki mane ïa ki briew, ki mane ïa ki jingdon jingem jong ki, bad ki mane ïa ki jingbhabriew, lehse ki mane ïa ka jingstad pyrthei. Don bun kiei kiei baroh kaba pynlong ïa ngi ban jngai na u Trai haba ngi ïakynduh jingeh jingshitom. Lehse ha ki jingim jong ngi haba ngi pang ngi shitom, ngi la leit mane ïa ki blei thaw. Lehse ngi la leit sha ki nongkynñia, ki nongkhan. Lehse ngi la pynkheiñ ïa ka hukum jong u Blei ha ka jingsngewkut lad jong ngi. To ngin sangeh shipor ban pan map na ka bynta baroh ki jingleh palat jong ngi, jingpynkheiñ ïa ka hukum jong u Blei. Ko Trai Jisu, ngi la bakla ha ka jingim jong ngi, ngi la pynsngewsih ïa me, ngi la pynkheiñ ïa ka hukum jong me. Map ïa ngi, saitkut ïa ngi da ka snam ba kordor ka jong me. Nga pyrla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, nga la leh bok shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rah, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rah, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngin duwai lyngba ka jingïasaid lem jong u Joachim bad Anna bakhuid, ki kmie ki kpa jong ka Maria Theisotti. Ngin nang aiti ïa ki khynnah kiba ap result, kiba pang kiba shitom, kiba sngew jynjar, kiba sngewsih. Ko Blei jong ki kpa tymmen jong ngi, me uba la ai ha u Joachim bad ka Anna bakhuid ïa kane ka jingaiei, ba na ki yn kha ïa ka khmih jong u Khun jong me uba la wan long doh. To ai ba da ka jingïasaid lem jong ki baroh arngut, ngin ïoh ïa ka jingpynim ba la kular ha u paid jong me. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist, U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me, Ha ka jingïalong kawei jong u Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei, junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab Exodus. Ha kito ki sngi, u Moses u la phai, bad u la leit hiar na uta u lum, bad ki artylli ki mawlyng kynïap jong ka jutang ha ki kti jong u. Ki mawlyng kynïap ha kiba la thoh baroh arliang, ba la thoh sha khmat bad shadien jong ki. Bad kita ki mawlyng kynïap ki la long ka kam jong U Blei, bad ka jingthoh ruh ka la long ka jingthoh jong U Blei, ïa kaba la pruid dak halor kita ki mawlyng kynïap. Haba u Joshua u la ïohsngew ïa ka jingsawad ba ki paidbah ki ïakynhoi, u la ong ha u Moses, ka don ka jingsawa jong ka thma ha ka jaka dara. Hynrei u Moses u la ong, ym dei ka jingsawa jong ka jingkynhoi jingjop, ne ka jingsawa jong ka jinglynñiar ka jingshah rem. Hynrei ka dei ka jingsawa jong ka jingïarwai kaba nga ïohsngew. U tang shu poi hajan kata ka jaka dara, bad u la ïohi ïa u khun masi bad ïa ka jingïashad. Ka jingbitar u Moses ka la khih ir, kumta u la bret ïa kita ki mawlyng kynïap ha na ki kti jong u, bad u la lynthaw ïa ki ha kjat uta u lum. Te u la shim ñiad ïa uta u khun masi uba ki la thaw, bad u la thang ïa u da ka ding, bad u la pynlwet ïa u haba nangne jai. Nangta u ber ïa u ha ka um, bad u la phah dih ïa ka ha ki paid Israel. Te u Moses u la ong ha u Aaron, aïu kine ki briew ki la leh ïa phi ba phin wanlam kat kane ka pop kaba khraw halor jong ki? U Aaron u la jubab, ai ba ka jingbitar u kynrad jong nga kan ym klam. Phi tip ïa kine ki briew ba ki brai tang ka jingsniew. Namar ki la ong ïa nga, to thaw ha ngi ïa ki blei kiban leit ha khmat jong ngi. Naba ïa une u Moses, utu u briew uba la wan ïalam ïa ngi na ri Egypt, ngim tip shuh la jia aïu ïa u. Kumta nga la ong ha ki, to kito kiba don ksiar kin law noh ïa ka. Te ki la ai ïa ka ha nga, bad nga la saiñ ïa ka hapoh ka ding, ba nang hangta sa mih une u khun masi. Ha ka sngi kaba bud, u Moses u la ong ha u paidbah, phi la leh pop, phi la leh ka pop kaba khraw shibun eh. Te mynta ngan leit kiew sha U Trai, lehse nga lah ban pynlong ka jingpynbiang na ka bynta ka pop jong phi. Kumta u Moses u la leit phai sha U Trai bad u la ong, wow, une u paidbah u la leh ka pop kaba khraw shibun eh. Ki la thaw na ka bynta ïa lade ïa ki blei ba da ka ksiar. Hynrei mynta, lada me mon to map ïa ka pop jong ki. Lada ym lah shuh, to pyndam noh ïa nga, nga kyrpad ïa me, na ka kitab jong me kaba me la thoh. Pynban U Trai u la jubab ïa u Moses, jar uba la leh pop pyrshah ïa nga, ïa u keiñ ngan pyndam noh na ka kitab jong nga. Hynrei mynta, khie leit ïalam ïa ki paidbah sha ka jaka kaba nga la kren ïa phi. Ha khmih, u angel jong nga un leit ha khmat jong phi. La katta ruh, ha kata ka sngi ba ngan pynshitom, ngan sa pynshitom ïa ka pop jong ki halor jong ki. Ka ktien U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Nambar 797. Ainguh ïa U Trai basniew babha, jingïeit jong u khlem kut. Ainguh bastun babha jingim bym la ong shuh. Ei ban ïathuh jingeh donbor pynïap u rong jong u. Suk ki riew ha kiba phikir bad leh ïa kaba bha. Namar jingïeit ïa la u pat, A Trai kynmaw ïa nga. Ainguh ïa U Trai bastun babha. Jingleh ïeit jong u khlem kut. Ainguh U Trai pynim ïa nga, to ai jingkmen jong me. Ba ngan ïohi jingroi ka ri burom u paid jong me. Nga la leh pop leh sang ma ngi kumba ki kpa ki leh. Mynba ha ri Ijip ki klet jingkhraw jingïeit jong me. Ainguh ïa U Trai bastun babha. Jingleh ïeit jong u khlem kut. Alleluia. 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 U Blei da la kamon u la pynkha ïa ngi da ka ktien ka jingshisha, khnang ba ngin dup long ki sohnyngkong na ki jingthaw jong u. Alleluia. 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 U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. U Jisu u la ïathuh ha ki ïa kawei pat ka parshi. Ka hima bneng ka long kum u symbai synapa, u symbai uba rit tam. U briew u shim bad u bet ïa u ha la ka lyngkha. Bad ynda u la san u long u jingthung uba heh tam. U kylla long u kynjat dieng haduh ba ki sim ki ïa wan thaw skum ha ki tnat jong u. U Jisu u la ïathuh ha ki sa kawei pat ka parshi. Ka hima bneng ka long kum u thiah, kawei ka kynthei ka shim bad ka btep ïa u bad lai pyrha u purew haduh ba un da siew baroh. U Jisu u la pyndonkam da ki parshi ban ïathuh ïa kine kiei kiei baroh ha ki paidbah. Bad khlem ka parshi um shym la kren ha ki. Kumta la urlong kata kaba u nongïathuhlypa u la ong, ngan pyndonkam da ki parshi haba nga kren ha phi, ha ki. Ngan ïathuh ha ki ïa kiei kiei kiba rieh naduh ba seng ïa ka pyrthei. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Mynta ka sngi ka Balang ka kynmaw burom ïa u Joachim bad ka Anna bakhuid, ka kmie ki pa jong ka Maria Theisotti, i mei ïeit bad i pa ïeit jong u Jisu. Bad haba ngi peit ha ka Baibl ngim lap shuh ïa ka kyrteng jong ki. Hynrei ha ki apocryphal writing ïa ka jingthoh kaba nabar ka Baibl ba la thoh da bun ngut ki apostol, ngi lap shaphang ka kyrteng, shaphang ka jinglong jong u Joachim bad ka Anna bakhuid. Bad ki kdew kumno ki la im. Don kiba thoh ba ki la long kiba lyngkhi. Ki la duwai shitrhem ban ïoh u khun, hynrei U Blei u la pynslem. Bad haba U Blei u la ai pat, u la ai ïa kaba bha tam ïa kane ka shi kurim. Bad ba kata ka khun ka kylla long ka kmie jong U Blei. Bad lada ka Maria Theisotti ka long ki khun jong kane ka kmie ki kpa, u Joachim bakhuid bad ka Anna bakhuid, ngi lah ban mutdur haduh katno kine ki long kiba bha. Haduh katno ki long kiba la tieng burom ïa U Blei. Haduh katno ki long kiba ïeit ïa U Blei, kiba kohnguh ïa ka hukum jong U Blei. Tang na ki kmie ki kpa kiba ïeit bad kiba tieng burom U Blei. Tang na ki kmie ki kpa kiba kohnguh ïa ka hukum jong U Blei. Tang ki kmie ki kpa kiba ïai ryngkat bad U Blei bad ka sur jong u, ki lah ban pynmih ïa u soh babha tam. Bad uta u soh u long u Jisu ba la mih na ka Maria Theisotti. Ko hynmen ko para, katba ngi rakhe ïa ka sngi burom jong u Joachim bakhuid bad ka Anna bakhuid, kaei kaba ngi dei ban ring jingmut ha ka jingim ka jong ngi? Hooid, wat ha ka Baibl ngim lap shuh ïa ki kyrteng jong ki, ki long kiba rit tam. Kim dei kiba heh ba haiñ. Ki long kiba riewblei, ki long kiba ïeit U Blei. Teng teng ka wan ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ruh ïa ka jingsngew, hooid, nga long ba duk, nga long ba bieit, ngam don jingstad kumba don kiwei. Te ngan leh aïu na ka bynta ka kam U Blei? U Jisu u khot ïa baroh sha ka jingkhuid. Um ju peit ïa ka jingstad, ïa ka jingdon jingem jong ki. Ynda la kha ïa U Jisu, ki nongap langbrot ki la ïoh ïa ka lad ban ïohi nyngkong ïa u, ban mane ïa u. Haba U Jisu u la ïaid ha Galili, sha Jerusalem, sha Judea, ki dei ki nongpop, ïa ki barit baria, ki long ki paralok jong u. Ki la ïajan bha bad u. Hynrei kiba stad, ïa kiba sian, ki la sah jngai na u. Kane ka long ka jinghikai kaba ngi dei ban ïoh barabor. Katba ngi don jingeh, katba ngi don jingsngewsih, katba ngi don jingjynjar, katba ngi sngew duk, ngi dei ban long ba kmen. Namar lyngba jong ngi U Trai un sei ïa u soh uba bha tam. Bad U Jisu un sngap isynei ïa ngi haba ngi duwai lyngba u Joachim bakhuid bad ka Anna bakhuid. Namar ki dei i mei-ïeit bad i pa-ïeit jong U Jisu. Mynnin ka sngi ngi la duwai bad ngi la kynmaw ïa i pa rat, i mei rat, i pa-ïeit, i mei-ïeit, ïa kiba la heh ba la san bad ngi la duwai. Mynta ka sngi ruh ngin nang ïai bteng ban kynmaw bad duwai na ka bynta jong ki. Haba ngi peit ha ka Gospel ngi ïohsngew ba U Jisu kren shaphang u symbai barit. U tiar, lehse ngim lah ban ïohi. Lyngba kine ki barit, U Trai u lah ban sei ïa uba bha tam. Na u symbai barit, symbai sinapa, u lah ban mih u dieng uba heh. Na u tiar barit tam, u lah ban pynsyier ïa lai bynta purew. Kaei kaba U Jisu u hikai ïa ngi? Haba ngi don ha ngi ïa ka jinglong babha hapoh jong ngi, wat lada ba long ka barit katno katno ruh, lada ngi lah ban aiti sha ka bor jong U Blei, kan long kaba bha tam. Kum u Joachim bad ka Anna, ki long ki barit tam, hynrei na kita ki symbai barit, na kita ki tiar barit, la mih ïa u tiar uba lah ban pynsih ïa ka pyrthei baroh kawei, ba lah ban pynkhlaiñ ïa ka pyrthei baroh kawei, ba lah ban influence ïa ka pyrthei baroh kawei, ba long U Jisu Khrist. Ngi dei ban long shi bynta bad kane ka hima jong U Blei. Namar lada shisien ngi rung ha kane ka hima jong U Blei, ïa ka jingrit jong ngi, ïa ka jingduna jong ngi kan kylla long ka bor ha ka kti jong U Trai. Ngi ïohsngew ha ka jingpule ba nyngkong mynta ka sngi, haba u Moses u la kiew sha u lum ban pdiang ïa ki mawlyngkniap ba thoh ïa ka hukum jong U Blei. Katba u dang slem, ki briew ha khyndew ha madan ki la duh jingkyrmen. Ki don bun ki briew ki sahkut ha ka madan. Kim phai shuh sha u lum. U Moses u don ha u lum. U lum u long ka dak ka shing jong ka jingïakynduh U Blei. Lada ngi klet ban phai sha u lum, lada ngi klet ban phai sha U Blei, ka bor jong ka jingsniew ka lah ban tlep ïa ngi, ka lah ban pynjot ïa ngi, kumba la jia ha ka jingim jong u paid Israel. Lada ngi ïaid da ki jingmut jingpyrkhat kaba dei madan, ngi lah ban ong madan, ka jingpyrkhat madan, jingpyrkhat ka bym seisoh, jingpyrkhat briew, jingpyrkhat pyrthei, ka lah ban pynduh jingkyrmen ïa ngi. Kaei kaba la jia ha ka jingim jong ki paid Israel, ki la duh jingkyrmen namar u Moses u slem ban wan hiar na u lum. U Moses pat u dang ïakren bad U Blei, u nongïalam jong ki u dang ïakren bad U Blei. Katba u dang slem, ki paid ha ka madan ki la duh jingkyrmen. Ha paid ha madan ki la sngewthut, sngewwit. Balei? Ki paid ha madan kim shym la lah ban pynïakynduh ïa ka jingmut jong U Blei ha ka jingim jong ki. Bunsien ha ka jingduh jingkyrmen jong ngi, ngi don kane ka jinglong. Nga la dep hikai ha kine ki sngi shaphang ki nongmane blei thaw, ïa ki jingmane blei thaw. Kaei kaba pynlong ïa ngi ban shna ïa ki blei thaw, ban wad ïa ki blei thaw, haba ngim don kata ka patience? Haba U Blei u slem ban jubab, ngi sdang ban ong, imat U Blei um don shuh, te ngi wad noh ïa ki blei thaw. Kine ki briew ruh, haba u Moses u slem ban wan, na ka bynta ki daw barit, ki la pynbor ïa u Aaron ban shna na ka bynta jong ki ïa u blei thaw, ïa ka blei thaw. Bad kim shym la kdew ha u Aaron, phi dei ban shna noh ïa ka dur jong khun masi. Bakla ma u, u Aaron u lyngdoh. U lyngdoh u dei ban tip kaei ka saiñdur jong U Blei. U lyngdoh u dei ban ïaid ryngkat bad U Blei. Hynrei hangne ngi ïohi une u lyngdoh u la ïaid ryngkat bad ki paidbah, ïa kaba ki paidbah ki kwah. Ym dei ïa kaba U Blei u la saiñdur na ka bynta jong u, te u Aaron u la bakla shisha. Bad kata ka jingbakla ka la ïalam ïa baroh ki paidbah ban mane ïa ki blei thaw. Ko hynmen ko para, bunsien ngi pynbor ïa kiwei ban leh katba ngi mon, ym dei katba U Blei u mon. Lehse ngi pynbor ruh ïa ki lyngdoh katba ngi mon. Lehse ngi don ruh ki jingbakla, ki paidbah ruh ki don ki jingbakla ban ïalam bakla ïa ki nongïalam jong ngi. Ïa ka jingkwah jong ka dohnud ngi kwah ban ïohi ha khmat jong ngi, ka lah ban ïalam ïa ngi sha ka jingbakla. Te wat lada ngi don bun jait ki jingeh ha khmat jong ngi, ngi dei ban don ka jingsngewrit mynsiem. Dei lyngba ka jingsngewrit mynsiem, dei lyngba ka jingïaishah mynsiem, dei lyngba ka jingkohnguh, ngi lah ban sei u soh ba bha tam. U Moses, haba u la wan hiar, u la bitar shla, u la pynjot. Namar balei u la pynjot? Namar u la sngewtieng lehse U Blei un dom, un bitar ïa ki paidbah. Ban pynjem ïa ka dohnud jong U Blei, u nongïalam u la trei shitom mynta ban ïasuk biang bad U Blei. Ko hynmen ko para, Teng teng ïa ka jingjot kaba wan sha ka jingim jong ngi ka long na ka bynta ka jingbha, lehse ban pynjem ïa ka jingmut jong U Blei. Teng teng ïa ka jingpang jong ngi ruh ka long ka jingai lad ïa ngi ban pynjem ïa ka jingmut jong U Blei na ka jingjot tiaw. Te ngi dei ban don ka mynsiem barabor ban kohnguh ïa U Blei, ban ïaid ryngkat bad U Blei. Bad ngi dei ban don ka jinglong jong u symbai sinepa. Na u symbai sinepa u lah ban mih u dieng uba heh, uba don ha ka hima U Blei, kum ka Maria Theisotti. Na u Joakim bad ka Anna, u symbai sinepa u thiah, la mih ïa ka Maria Theisotti, bad na ka met jong ka Maria Theisotti la mih u nongpynim jong ka pyrthei. To ngin long kiba kohnguh, to ngin long kiba ïaishah, to ngin long kiba ïeit ïa U Trai, to ngin long kiba kloi ban shahshkor ïa U Trai ha ka jingim jong ngi, khnang ba ngin ym long ki nongmane blei thaw. To ngin duwai na ka bynta kane ka jingai. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkyntang ïa ngi, ba ngin dup ïaid ryngkat bad me barabor ban long ka burom jong me. Ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pud na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 381. 381. Peit kane ka jingtyrwa, peit ïa ngi ko Trai, ha kaba ngi don kynrad, ngi sngewbha ban ai jingkñia jong me Trai, jingkñia jong ngi, jingim jong me Trai, jingim jong ngi, jingkñia jong me Trai, jingkñia jong ngi, jingim jong me Trai, jingim jong ngi. La ngim kor u kawai, la ngim kor ei ei. Me me la ban pynkordor da la ka bor Blei. Jingkñia jong me Trai, jingkñia jong ngi, jingim jong me Trai, jingim jong ngi, jingkñia jong me Trai, jingkñia jong ngi, jingim jong me Trai, jingim jong ngi. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai u pdiang ïa ka jingkñia na ka jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom bad ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To pdiang, ngi kyrpad ko Trai, ïa ki jingai na ka jingshakri riewblei jong ngi, Bad to ai ba ngin don hok ban ïoh bynta lem ha kata ka jingkyrkhu kaba me la kular ha u Abraham bad ha ki khun ki kti jong u. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha, ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, U Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Namar ha ka jingpla bapla jong ki riewkhuid jong me, kam kyrpang ïa u Joachim bad ka Anna bakhuid, ka kmie ki kpa jong ka Maria Theisotti, me pynseisoh ïa ka balang jong me da ka jingkhlaiñ ba ïai thymmai, bad me tyrwa ha ngi ïa ki dak ba thikna jong ka jingïeit jong me. Bad khnang ba ka jingmaïa ba pynim jong me kan urlong na ha ka nuksa bakhraw jong ki, ka ai jingshlur ïa ngi. Bad ki jingduwai ba shitrhem jong ki, ki ai shanbor ïa ngi. Bad kumta, Kynrad, ryngkat bad ki angel bad ki riewkhuid, ngi ruh ngi ainguh aidem ïa me, bad ha ka jingkmen ngi pynbna. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, lyngba pyrthei ki dap da ka burom jong me. Trai U Blei Hosana, ka bor bad ka burom. Trai U Blei Hosana, Hosana junom. Trai uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, lyngba pyrthei ki dap da ka burom jong me. Trai U Blei Hosana, ka bor bad ka burom. Trai U Blei Hosana, Hosana junom. Ko hynmen ko para, ha kane ka por kaba kyntang kaba khuid, aiti ïa lade da ka jingïeit sha kane ka kuri bad sha kane ka pliang. Kane ka long ka por ba U Blei un pynkyntang bad pynkylla ïa une u kpu sha bad ka waiñ sha ka met bad ka snam jong U Khrist. Ngi duwai ruh da ka jingïeit ba U Trai un leh kham bylla ka jingim jong ngi ha ki ïing ka sem jong ngi. Na ka jingrit jong ngi, U Trai un sei ïa u soh babha tam na ki ïing ka sem jong ngi, na ka jinglong jong ngi. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjeh halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang ba thymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhuid pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom, to ïada ïa ngi na u bymman, na ka klam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ka jingshisha ba ngi bam ïa une u khun, ba ngi tip ïa kane ka kuri, ngi pynkha ka jingïap jong me ko Trai. Tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u buh jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat. Ngi aiti ïa ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi baroh, kiba la khlad na pdeng jong ngi. Bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, u Joachim bad ka Anna bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, ka long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. To ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi na ka bynta baroh ki jingdonkam bad ki jingthmu jong ngi. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingïeit jong ka balang jong me. Bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im Bad ba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïeng markylliang. Ko Khun langbrot, uba kit na ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, uba kit na ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, uba kit na ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha kmie, U Khun langbrot jong U Blei. Ha kmie uba kit na ka pop jong ka pyrthei. Sa kito kiba la kot sha ka jingkhawai jong U Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long uba shym hok ban wan rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei ong tang ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa thiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan riang nga sha ka jingim bymjukut. Naduh ka dohnud thrang ïa U Jisu, pdiang ïa U Jisu ha ka communion mynsiem. Spah phra. Nga thrang ïa me Jisu. Nga thrang ruh kum me. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïeit ïa me. Ha kane ka sngi burom jong i mei ïeit bad i pa ïeit jong me, ngi wan sha me da kaba pynrit ïa lade na ka jingrit jong ngi, na ka jingtlot jong ngi, na ka jingduna jong ngi, na ka jingpang, na ka jingshitom jong ngi. Ngi pyrta sha me ba men wan ban ïarap ïa ngi. Pynlong ïa ngi ko Jisu kiba khraw ha ka hima jong me. Wat nym shai ïa ngi ko Jisu ban mane ïa ki blei thaw. Ko Jisu, haba wan ka jingeh, haba wan ka eriong erngit kaba beh pyrshah ïa ngi, da ka jingpynshoi, ka jingtynjuh, da ka jingpang, da ka jingshitom, da ka jingsngewsih bapher bapher, ïarap ïa ngi ban shaniah tylli tyllaiñ ïa me. Ko Jisu ba ïeit, lypa ka jingïasailem jong u Joachim bad ka Anna bakhuid, i mei ïeit, i pa ïeit jong me, Kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei. Ko Joseph Bakhuid, ïasaid lem. Ko Maria Theisotti, ïasaid lem. Ba baroh kiba shim bynta ïa kane ka Mass bakhuid, baroh kiba kyrpad ïa ka jingthmu bapher bapher, baroh kiba kyrpad ïa ka jingdonkam, ka jingkyrkhu jong me, ka jingkoit jingkhiah, kyrkhu kyrdoh ïa baroh kine ki khun kiba buh ïa ka jingthmu jong ki. Pynshlei ïa baroh ka jingthmu kaba ki la buh da ka snam ba kordor jong me, da ka bor jong me, ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Ko Trai Jisu, pynshlei ïa kine ki khun baroh kiba shim bynta ïa kane ka Mass. Pynshlei ïa baroh ki jingthmu jong ki kaba ki la shad ha khmat jong me. Buh, ko Trai Jisu, ïa ka bor halor jong ki, halor ki ïing ki sem jong ki. Ïa ki khun kiba ap ïa ka result, ki nang ïoh ka result babha. Ïa ki khun kiba thiah pang ha hospital, ki nang ïoh bor. Kiba khuslai jingmut, ki nang ïoh ïa ka jingïeit ka jong me, ko Jisu, mynta. Ïa ki kmie ki kpa kiba khuslai, ïa ki khun ki kti kiba khuslai, ïa kiba ïeit ba thoiñ kiba khuslai, ki nang ïoh jingtyngen mynta. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, Jisu, Jisu, Jisu. To ngin ïa duwai. Ko Blei, me uba la mon ba yn kah ïa u Khun ba marwei jong me na ki briew, khnang ba ïa ki briew pat yn kah thymmai na me ha ka rukom kaba maïan. Ngi kyrpad ba men kyrkhu kyrdoh da u Mynsiem jinglong khun tieng ïa kiba me la bsah da u buh kyntang jong ki khun. Da u Khrist u Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïa leit suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong ka jingïeit U Trai sha ki hynmen ki para jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, to long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Bad wat lam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. U Blei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. 328. Teh lang ïa ngi ko Trai, teh lang ïa ngi du kynti, jingngeit ba ngim lah tah. Teh lang ïa ngi ko Trai, teh lang ïa ngi ko Trai, teh lang ïa ngi da jingim. Don tang uwei U Blei, don tang uwei U Trai, don tang kawei ka men, nalor kata ngi ïa rwai. Teh lang ïa ngi ko Trai, teh lang ïa ngi du kynti, jingngeit ba ngim lah tah. Teh lang ïa ngi ko Trai, teh lang ïa ngi ko Trai, teh lang ïa ngi da jingim. Ngin ïaroh Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.